shi sin parlok ni ai kuble phi ban ni pediang sungo bhai phi na ka good news tv ka bala walam shapi na ka jinga sing samla kgp si not sep ni ai kuble phi baro ha ka kerteng ka bathyang tam e unong pen imjangi u Jesus Christ kumban chupin kan mau baka arpho atarek ubenai jeliu kadai ka sing ka bakerpang na ka benta ki reungai ka balang presbyterian ka bangitip kum ka Thomas Jones Day. Hakani ka program, hakani ka janmit, yan yo sngo, ya ki jingrai, na ki lightly ki kinhon, kita na i Daryl e Dura, bat ki parlok jong i, na ki Carney sisters, bat ru na i Maya Lingdo Maulong. Bat yan yo sngo ru ya ka kubor, na i Reverend Dr. B.L. Nongbri. Clem arjing mut nong rim jong gas ke ban pushane shari kasi u Thomas chun u shakri jong u play ban wan lam ka gospel yangi Ingo yami aplay hangi bami ai you Thomas John bamila ai hangi kat pras pa sa poway kasnem jingken ma jing shai ni yo na pop long ra Lord ka gospel uraka wepa jing sarong ka menta jong dak tho dak pule ki dak abike bla pa da blay ken mau ken dia ko pat kasih play la kentang yak tin ka joni tungin nam klet you Thomas John ukpa ka tho kata nong prat lenti ka jat ben riu pateng ban roi ban pa ken mau wat klet ka gospel ru bade tang kahi ka jing tip jing champagne jing shi sha ha jing im Ken mau ken dia ko pat kasih play la kentang yak tin ka jongi tungin nam klet you Thomas John ukpa ka tho kata nong prat lenti ka jat ben riu pateng ban roi ban pa ken mau wat klet ka gospel ru bade tang kahi ka jing tip jing champagne jing shi sha ha jing im
Kashnong sora uyuk janeng ko Kajing men hang ta em om la an o Umelong ban pen ya lagi priu ki bom tep tang ban Semai babha ulasan hang ni Thomas Jo uid ya pha uri khasi na jingdo shaka jing shai uprat lanthi Patmen chongi ha jing leng ngo uhi kai dala kikti Abiki katham mei gilayo ya kidak khasi Thomas Jo Uja umat Shwaba unhe Kilom kasi ngamla mantle Lakajat penriu Iden daki nongwe Palaroy kadni guri khasi Em what let you play De ublay Upalapa Yala ushakri Jingkerku ya kari kasih Uhikai ya kajing sat pat pantip you play Ken mau ujat ben riu pan shuklet Jingdong bata ya kari chongi Galawan ting shai kajing shai kasi Kakerteng jong u kanang ya hiem kat pagi dang mi kisngi Thomas Jo uid ya pha kuri khasi na jingdo chaka jing shai uprat lanti Patmen chongi ha jing leng ngo uhi kai dala kikti Abiki katham mei milayo ya kidak khasi Thomas Jo Ujang umma shwaba unhe Kilom kasih namla pantle
chai bên riêu em ôm qua pan y bên na ki long we phala roi kat ni ku ri khasi em what let you phala roi kat ni ku ri khasi em what let you Nari wes ulami banwan syari kasih She thanks nem kashim portang halinti Bemban kata kam ktayu riu krau jongi Om berkat kum no bat unsaha hin rei da jing ex kem ushanya tahu Om tang ya ka gospel upen poi shangi upen sedang ruat ya u abi kedi Uyara panginang kapuli kaputi Hangi upen yo ya ka Bible kasi Keteng Thomas Jones dan Om Joshua nangi Ai ngồi ya mi au lei na shi liang du rao mi la sei ya upri ubala pan tre pan pen rengkat jai pen reu khasi bat ki we Oh ai ngồi ya mi au play na shi liang du rao mi la sei ya upri ubala pan tre pan pen rengkat jai pen reu khasi bat ki we Haga bening kong ngamla klem da aingu yau blay ubala ai pat yangi kum kabalang bat kumju kari bat kajaj benriu hi baru away bangin yo ban rakhi biang ye gani gasgi yagaba gajela Meghalaya kala penbena ya ka kum ka Thomas Jones di nadu snem arajar khat nhiều ngech kum gari kabalang bergajat benriu ngidon gadau kabakrau ya kaban kenmau
ya ki mati lengsiar ki jong uni ukun dap senrang uba ka balang kami na Wales kalapa ya u lambat ka kurim ka jong u ka Ann Jones banwan syakaniga ri ka jongi kum ki missionary hakaban yalap ya ka kubor ka babha batling ba ka jingim ka balengkot ka bawlasa hakaniga ri ka jongi om tang bawla bet yo sembai jong ka gospel Henry uladon bentaru hakaban tei bat bantung ye ki paya ki bas kem kiba lalong ka jingkerku om tang ka balang Henry ki ri bat ka jaj ben riu hadu kani kisngi ki bamenta ti hakani ko por na khot yangi baro lang ni kaban ya puson la ni kaban ya pet lengkot ya ka jingim bade ki kam ki ba uni u Thomas June ulale lang baki por ki ba lengkot ki ba ula don kani ka ri ka jongi ki ba buon lagi ni ki mat kim long shu ki ba thmai nei ki ba leng ba ni khendiat snem ki riu start ki riu champang ki la kren bat ki la penmi ya ka jing tho ki ba pher wat la kata kani ko por sa chi sien ngan chu ai ni jing kren i ba lengkot halor ka jing im bat kum ju ru ki mati la ni ki jing no senyang ki jong ni urang ba hakabia dei bat ka balang ka ri bat ka jaj ben riu tang ban shu pen kan mau khendiat ya ka jing im ka jong u Thomas Jones u dei u khun u ba ar jong Edward bat ka Mary Jones balakha ya u ka arp sautrix jong snem siajar raspa shipeu balapan he pensan ya u ha ka ying ha badon kal ka bakan Pakistan bat ha baula khis samla uladon ka jing trang ya ka ba unlet kum missionary sha ki weipat ki ri jong ka prathai pat kum ta baula pen pau ya ka jing trang ka jong u kladon ka jing pen bet lengba ka London Missionary Society ba unlet kum missionary shari Africa Henry ka dai ka dan ka jing penyat ka start ka jong u blai ka bladon ka do nut ka jong u ba uni Thomas Jones kwa ban let cha ka jaka ri udon ka jing trang ba ukwa ban let shari India bat kani ka long ka dau ba ka wanra ya ka conflicts lani ka jing ya pher jingmut hapdeng ka London Missionary Society bat kata ka balang Welsh Calmet Benestic Methodist Church Harry Wales ka bala penlong hadu bagi lahap ban sengno ialah ka jong commission organization house name siajar praspa saupeu pada bagi la sengi ka mission organization la ong bakila pa ni kila jit bat kila khot yo Thomas June bat ko kurim ka jong u bakin long ki missionary ki banengkong to ka bangiyo ing ni ka long ka mat ka banengkong ka long ba uni u Thomas June bat ka kurim ka jong u ki long ki banengkong ha ka history jong ka mission haka history jong ka mission jong ka ni ka Welsh Missionary Society banwan kum ki missionary ki banengkong syakani ka ri India ka ba i ki jongi palong ba kilami nang tai ho panai November absan turix jong snem siajar praspa saupau kila poi Kolkata ka arflai turix jong snem siajar praspa saupuwei bat nakal kata loong ba kila poi nakal kata kilami bat hadien katu kan isngi kila poi pat ka arp artrik ubnai June siajar praspa saupuwei hangatai hasora kabade hap pedeng jong ka liur ba bat kabangyo i hangani akali ka benta ka balengkot kalong ya ka commitment ka jong Thomas June bat ka kurim ka jong u sya kata ka jingkot ka belong ka kam mission ka bangi inong kong kalong bahabawlami nang tay na Wales banwan sya kani ka ri khasi ka jong i ka bahag to ka por kalong ka ri ka bala jingay ba nriu banay ka simpori ki banyat ban poi sya kani ka ri ka jong i Nlayu Thomas John makukurim kimshim labo igijingkali. Kimshim labo jingkali. Lani kimshim la pensyong dore igijing bakila banya kendu.
Lani kim sim la Kenya ka jing yo. Lani ka monetary benefit, lani ka taka material benefits. Bakin yo habaki mi no na ying ban lech ka taka ri ka ba jingai ba. Ban ay ka jing syakri ka jongki. Ka bang yo iyang ni kalong ka taka missionary spirit, lani ka Christian commitment. Bahabang mi ban lech ban ay ka jing syakri kalong baka taka ri siya ka bangangan lech. Baka taka jaj ban riu siya ka bangangan lech. Kin yo ya ka jing kerku leng baka jing im ka jonga leng baka jing syakri ka jonga. Bat ka badawa na nga ba nakakurim ka jong u baka ying ka jong u kalong. Bang ngiham ban ba ya ka ding pana. Kamut ngihap ban sya ya ka jing sitom, ngihap ban sya ya jing tunjuk, ngihap ban sya ya jing wat ya ka jing yapi. Kata ka ka spirit lani ka commitment lani ka theology ka bala penla yo thma juan ba ko kurim. Ban rai bahaka absan terik jong senam siacar pas pa saupau ken mi la ka jong gari bat ken poi sia ken gari ka jong i haka arpa terik ubnai jun siacar pas pa saupuai. Bat ka ba ka bang yo i hagini ka bacu ka benta ka long ba ya kalenti yat ka jongki. Nadu basdang laong ba la siang om da ka jingsuk li om da ka jingkemen la ni om da ki weipat ni ong bala siang ni kalenti ya ka jongki da ki ding sya la ni da ki ummat namar bangi yo inang kong ba ka sngi ka ba ki yu kjat hangati ha kolkata ha ka arpulai trik jog banai April sia jar praspa sapuai ka kurim ka jong u ka bala armet na do ba mi la ka jong ka snong kha ban kha ye i khun pa ni khun ila yap no bala tep i hangti hakal kata. But enda ula mi no but wahaban mi no nakal kata. But enda ula poi hakadika ri gejungi how to snam sia jar plus pa sau puwei. But ba udang don tang kumba sau snam me ai. Laong baka arp artrik ubenai akos. Ka kurim gejung u kala kala kha biang ikun. Ikun shinrang. Balaong ba ila bakani ka kurim gejung u kala klat no. Namar ka jing sitom bat ka complication ka bami na ka jing khai ni kun ibaar. Wadu mas chun usngu thu adu ka no udu no. Ya ka jing kodor, ya ka jing Iman Sim, ya ka jing Donlang jung ka tengah ka jing ka Ann Jones. Badu bau keren ya ka jing du no jang ka wong every time I left the house almost without exception she would retire to her room to pray for the protection and blessing of God on me. I feel the loss of this too much an extent that there is an element of fear and doubt in all that I try and do. But kumta loong Bauniu Thomas Jones hadin ka tu kana snem na yalam ka jong play ulai shong kha biang khan ru trik September ji jar praspa so pun riu padi wei padi kun samla I Emma Galtel. Bada ka jing yait lenti ul ai ka jing syakri yala ka jong balang ha bola bet yo sembai babun ki benta ka negeri kasi bat jantia la ka long siki than mai rang lagi long siki than jawai bat ki wei pat. Bada din tang ka tu ka ni snem mo la don ka negeri ka jong I long Bauniu Thomas Jones la ha bandu no ila ka jong ka jing im ka jong u bola klat no ha ka khanyo trik u September Siajar praspa sabu khandai bala tep yu omagani ka ri gajongi Henry ha Scottish Burial Ground Karaya Road Park Street Hakol kata. Kabumun ngiyo I bo don tang kumba prab snem tami ai hagani ka ri gajongi. Henry ka ai gajing kali kami ka ai ka bala penlong pat. Lada uni samla missionary ubadon tang kumba prasnami ai kani ka ri gajongi. Henry ka ai ka bala penlong ya ka jela Meghalaya ya ka balang, ya ka ri, baka jat benriu, bakan yang rang ba. Ya ka bantai mot ya u, da ka ba penlong, ya ka ni ka Thomas Jones di, ka arpa atrik jo benai Jones. Kadang ka long, bau ni u syakri, lani u parabriu, ula ai, ya ka jing syakri, ka ba day biang ya ka ri, bat ya ka jat benriu ka jongi. Tingnya pek kendiat ka ai kata ka jing syakri, ya ka bola ai, kaba penlong lani kaba dawan nangi kum ka jaj ben riu bat ka balang ya ka ban le burom bat ya ban ken mau ya kini mati leng siar gi jong u ka banengkong da mangiu I ka long ka benta
jong u Thomas Jones hakabaya day bat kajing penne lene kajing pensan ya ka identity ka bakarpang ka jongi kum ka judge benriu kasih benar lane ukun jong uta nyautrap laya thu bahasua ka jingwan jong ka mission laong ba ka judge benriu kasih benar ka jongi kala du no ila ka jong ka script lane ka atiar tho dak bat kumta haba yunu jor bagi judge benriu ki ba marjan lakalong ki Assamese lakalong ki Bengali sathi sa rithor Bangladesh laong bangilong kum kata ka judge benriu ka bomdon la ka jong ka atiar hakaban bu ching tho lakalong ila ka jong ka history lani ki weipat kum ba ya don lem ka perthai shai hakatu ka por ka ba mi nang ta kalong bakawanra ya ka identity crisis haba yelet yawan sharum chaneng lakalong kis iem lakalong inong senchar abahap ban penmi yaki treaties ke jingesan yaki tho ka tar bat ki wei pat ki ri ki bana shabar lani ya belet akayau ka hat bat ki wei pat ki jinge dai kam bat ki bri ki bana shabar lakalong bu Assamia lakalong bu Bengali habalay kendu ki shem bagi ni ki khasia kede ki jat benriu ka bompat don yauta udak tho daktar bat namar kata ka baki cu batai lan ki cu sin ki cu rongop kalong ba kini ki dei ki khasia jongkli lani ki riu klau kabumut hakatu ka por kladon kini ka rukom perkhat ba kanu ka jat benriu ka bompat don yala ka jong ka script la cu kenyi ki ba ka dei ka jat benriu ka badang sa riu klau lani ki jongkli kata ka crisis ka ba ka jat benriu ka yakandu habalek sharum bada balik chaneng lakalong dagi nong sensyar bat ki weipat ki khana tang je thu ba ka bala penmi ya ka crisis kalong namar ba laong ba ka wei ka por kini ka jat benriu ko jangi kat kum khana tang ge thu bala nguit no mangila nguit no yala ka jong ka script henry ka bangi shem nang ta kalong ba ka de ka nguit no yala ka jong ka script leni ki dak tho laong kalong kum ka wei ka dau ba kablawan ra ya kata kajing jingam rengiu kajing jam rengiu hapo jong kajat benriu tek ai ka belajia habau Thomas Jun umat pang da kajing arab jong katu kat ni ki samla kasi yo A B K D bangi ong ki alphabet ki roman alphabet bakin long kum ki script naga benta kan ka ktien khasi lan ka khasi language habau le ya kita kabami nang kata kalong om tang bau Thomas Jun u ayangi yaki atiar bangila ban ya communicate lengba ke jing tho jing tar om tang bu shu'a yangi ya kita ki alphabet ka bangila ban penengkam ha ka ban tho ka ban tal ne ban chu penengkam yaki kum ta ki atiar of communications ki means of communications lengba ke jing tho henry uniu abi ke di ka bau Thomas Jun u ai lambat ki tu ki kot ki bau la tho la long ka kasi fast reader la long ka bible ka gospel ka jong mathi bat ki weipat kini ki ba ule lagi sembah ki ba bet laong bagi ki atiar ki ba sandur thmai ya ka identity ka cultural dan ka ethnic identity jong ka jat benriu kasi penar bat ka bami nang ta kalong bala pendam no ya ka kata ka kerteng jongkli na ka identity ka jongi kum ka jat benriu bat leng ba tu sembah ba ula bet laong ba menta lami ngila roy ngila san tau ding ba jong ka kasi literature but ka ktien kasim ta ka yang rasong balala ban pendon kam ya ka hagi school ki college ba ki university hadu ka PhD level but kumno ngi poi siduk ta karen yang ma donu ni urang ba ubala ayu abi kedi but ubala bet yo ni semba jo ka literature bala sandur thmai ya ka identity ka jongi kabenta ka baaran krentang ini ki arteli kabenta ka baar pat ka bayadai khamtam bat ka balang ka jongi kalong kata ka theology of mission habangi pai sha ka jing im ka jong uni usyakri lengba ki kam ki ktien bagi jing trei ki jong u ki pen pau ya kata ka jing su thu ka jong u ya kata ka theology of mission ka basandur ya ka jing trei ka jong u Piu New Thomas Jun uwan na kata ka evangelical movement ka padon hang tai hari bilat lani hari Europe
Kaba kajing sutu yo jong u ya kata ka mission juga balang kalong tang ban let ban shu yalap da ka ktin ka oral proclamation bat ban yalap tang ya ka beneng bat tang ya ka dujong bat tang ya kata ka jing em ka bom cukut hadien jong ka jing yap kamut kalong order worry tang ya ka benta tang ya ka men sim bat om ya ka met bat kum tahu ni Thomas John wan na kata ka jing perkat bala persyang ru ya ka ban le ya kata ka jing sutu ka jong u kat kum kata ka theology of mission ka ba u udon Nek ka bala jia ka long bahagi ni khendiat snam ki ba udon na ka ni ka ri ka jong ni badon kata ka ba ki ong ka paradigm shift lan ni ka jing kala ha ka jing sutu ka jong u ya ka ni ka theology of mission ama ha ki snam ki ba hadien ni la shem ba u Thomas John haga kam missionary ka ba u utrei om tang ba u yalap ya ka gospel kat sha ba u ulet ya ka jing pen im leng ba u try pa unong pen im jongi u Jesus Christ henai la ong ba u ya sharum bat chaneng u ya daga gejat nasora shadu chatai juwai leng ba kini kilenti ya gejat ke jong u la kalong shisngi shimit lani ka nu ka por ka ba u shem la ong om tang ba yo i ya kajing internet henu yo iru ya kajing duk yo iru ya kajing kerdu uya saudong ka thain riwar ba ka thain sora ba chadu cha mairang ka ba yo i saudong galong ya kajing duk bat ya kajing kerdu hapo kajing sensyar jong kata ka hima do li bat kum ta ka ai ka ba utrang galong ba om tang banga penbiang ya ka men sim ka jong ki riu ong ka de bandon kata ka ba ki ong ka holistic development ka met bat ka mensim ka de banjat rengkat bat kum tahu ni Thomas Jones ula shim bentaru hakban wanra ya kata ka bangi ong ni si ka economic upliftment ni ban kentiu ya ka yo ka kot ni ban pelaj ya ka jat benriu ka si na ka jinglong duk bat kerdu bat kum tahu la persyang ban a ya ka jing start ka jing sempang ka be dei bagi technology la kolong ka ba sainar la kolong ka ba thang deu yong Pada thok ya kasiti ru syariwil suang pa yang ai ya kitiar kitar. Ki bangala ban pendon kam hakaba kini ki briung ngala ban kai ki kumno ya ban sanar. Ni kumno ya ban thang deu yong. Ni ki weipat ki technology ki ba uang bagini ka jat briung la ka yo kan long ka jingker khu ka ba kraw shibun. Uang ini ki kentien I could make a profit from my personal knowledge of this matter. But I thought that it would be more appropriate for a missionary to see to it that the Kasia had the profit which I did. If they make use of the improvement for the benefit of their own house, that will be sufficient reward for me, and I'm glad to say that I have already begun to do this. Nangta kabangi kabakampla shu Kolong bau ni Thomas John om tang bau hun ban le ya kani ka bangi ong ka social service. Leng ba kani ka jing syakri ban kentiu ya ka yo ka kwat. Nai ka benta ka ba kamalor ka bau le kalong. Haba ulangam kam jeliu. Haba persyang ban pensyong do le ban keli balai ba kani ka jat beriu ka si kam kio ka khai ka pateng. Haba kat ni ki resource material ki don. La kalong umausyun. La kalong kanar. La kalong uso upai bodon itu kitan diwar. Ndau lawat ya kadau usyem. Bahkan ni kicing sensyar dokli. Ni ka British imperialism, ni colonialism kalong ka way na ki daw ba. Kablawan ra ya ka economic oppression, ni ka economic exploitation ya ka jat benriu khasi. Hakaway na kicing tho ka jung u sya ka sarkar India usnam chiajar plus pa saf khandai. Hakata ka manifesto to the government of India. Nga shimi ni kentien na ki dokumen ki chong Professor Andrew May. Ki ba ong kumni, Thomas John la tho kumni ni kentien ong. If I kept silent, I would be a partaker of the sins of their oppressor and totally unworthy of the name of a benefactor of the suffering Kasia, as well as inconsistent with my profession as a missionary of the gospel. Kabamur Thomas John don ka jisutu baga diga duty ka chong ku missionary of the gospel tang ban yalap ya ka jing pen ya ka man sim nei ru ban kren persya
ya ke jing sniu ya ka bamsap bat iki weipat ki kam bomman hakabaya dei bat ke imlang saklang bat kham tam ke jing ban ben yau baduk ubasuk bat nakabenta kani ke jing yang jong u nakabenta ka jai benriu khasi long ba sarkar dokli kala yang persya ya ka ban ben yu bat hakani ke jing yale ulahap ban pet no syakal kata halenti ulayo kempang bat ulahap ban i no yala ka jong ko kurim ke badang kena bat ban yap hang ti yakal kata marwai bat ka bangamut ban hang ni kalong ba ka jing yap ko jong Thomas Jun ka don ka jing ya dei ka bajan bat ka jing yeng jong u ban yale na ka benta ka ri bat ka jat ben riu hi baro ka wei abangin jin kum ka ri ka jat riu bangin jin layo ba ki domet jong ka ri ka si kin kudup ya u kan jin dalong ka dau ba Henry habangi kin mau ya ka jing im ko jong u ka bangidon kum ka balang bat ka bangidon kum ka jat ben riu kalong tang ban supet perman ya kini ki mati leng ksiar bat ban bisyar lagani ka jing im ka theology bat ka ideology jong u kalong em ka bat dei biang ba kum ka balang kan pendon kam hakini ki sngi ki bangi im menta ha ka don ka exploitation ka don ka oppression ka don ka jing le bomdei ba ka jing bamsap ba ka jing banben ha saudong jongi to blain kerku ya ka men sim jong ni syakri un kerku ila ka jong ka balang bat kumjuru un kersiu leng ba ka jing im ko Thomas Jun yau khun khasi khara baro bangin yang bat bangin perta yala ka jong ka hok kublai shibun Katungi na boy siya kabukod jong kanika program ha kanika janmit. Nyimla klem da penpao ya ka jing sngongo. Bani ay kublay kinong yeshin benta ki bala ay ki kubor jong ki leng ba ki jing rai. Bat ni penpao ru ka jing sngongo i Reverend Dr. B.L. Nongbri i bala ay hangi ya ka kubor ka bakerpang ha ka bayday bat kanika sngi. Hadok bangin yeshin biang pat kublay shibun. Ha kanika por ingker padi i pastor ba in pelat yangi da ka jingker ku penwai. Ngayu yame au blai lengbang ni ko por ka balengba ka jingseng samla KGP Sinot Sepngi bat ka Good News Channels TV channels ngayo i ka ban rakhi ya ka ni ka Thomas Jones di ngayu pa me ahingi ya ka jing slur ya ka ban kenmau ya ka jing im ya ka jing trei bat ki mati ki jong u bani da wairu au blai ya wamen pensyai ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat ya ban hikai bat ban yalam yangi bakum ka balang bat kum ki syakri ki jong me ki ban rakhi bat kan mau ya ka jing im ka jong Reverend Thomas Jones bangiru ngila ban bot din ya ki din jat ki jong u kenang mangin long ka jing kerku nagamenta ka ri ba ka jat ben riu hi barak away bat sashi sien pat ban wanra ai ka hok haka yeng jongi haka imlang saklang bat haka pertehi pada bawai no tu ai bagi ba oblay ko pa oblay khun ba oblay man sim ko kini bro lain got kere syong dap karhai bat ngi bat baro abi osngau ya ga ni jin slok lengbang ni channel menta ba chudu bam cukut amen